Kabate CTV. Ka Jinyaseng Jongga Joy in the City, Jongga Northeast India Fellowship of Charismatic Churches. Ka ba shisien laisnem, kan sedang nado ka nyauterik, hado ka shipoterik ulber arjar arfsau. U President Jongga NEIFCC, U Apostol Ruben Roy Kongkrom, Jongga Balang New Testament Restoration Church. Ulay ito, baka Jinyaseng kan long hagapor san siteng janmet man lagasngi, bat hagapor man step pat nado kandai beje, hado shi beje, kindon kijing ay jing hikay hapo Laban Grace Church Hall. Kakong realities aim kabasyong basa ha marbanyang senyong, hajan kasnong sado. Kalapau bah hagini gisngi na marga jing la joka ban penmi ya ka umpniang mi snyo na ka menta ki brio ki basalen. Nrei hagini gisngi kila mi ki riu shim kabu ki bakwa ban syukamai jubor da ka jing bom hok da ka bale to le thok ban pengop ya ki nong thie da ka bakam baka dawai baki die kadai ka dawai jong ka kong reality. Kumta kam ban se ban wan sekilat pathai khubor ban pensyai sekipat ba khnang bakin nam ngop haki riu shim kabu ka kong reality kalai thu ban handuk menta ki bawan sim dawai penmi snyo naka kidon kumba shipau hajar ngut ai bat om tang nang ne nari khasi jaintia nrei nabar jalaru kumjo bat kala ong ba na ki bawan sim jan baro ki mi snyo lut. Uba Johannes JTL Lamare, ula ujor siya Chief Executive Member Jongka Khasi Hills Autonomous District Council, halor kajing rempalat kabay parking hakli yodo, hagjaka bapait kahimam lim. Hagani kishti jing ujor, uba Johannes Lamare, ula ong bakabay parking na kabantagi kali private kalong hadu saupo tengka shikanta, bat kani kalong kabamla satya ban pediang. Ulabu jengkeli hato lagani kador kedai kepala penbaik nak office jong district council ne em bat lada kamdai ula kerpat ya UCM ba untuklar ya kani komisi bentaban penduna ya ke jing dengkali hasor nongstoin katnat traffic jong nongstoin police kala batha ya barok ki kali kamai tourist ba kimdai syuk ban kentiu lani penhap ya ki passenger hanon ba penban kidai ban lek hapo ka stan jongki ha mandiwat parking lot kabadon marpersya ya ke school Anderson ha upper new nongstoin kani ke jing tha nakatnat traffic police kan sedang bentrekam no nado ka new tarik ulber. Nakaliang jong kitukot ke JAC Nongstoin Tourist Association harangkat ki driver kali kilapan pau bagi pediang ya ke jing betha jong ketna traffic ban ya trailang bad ha jo kapor kila kenturu ya ke passenger bakin ai ke jing trailang bad ki khnang bakan wan ra ya ke jing bha bad ban ya yo kamai lem ki wei de ki kali ki bakamai hapo ka sor Nongstoin. Kum gadak ban penpau ya jing ngosi halor ke jing syak peniap dosman upara driver haki riu trangsnam kapala jaru haka siteng senya jong ka laiterik ulber ha kenro taxi stand Nongstoin nakaliang jong ki kali kamai tourist ki padan hapo ka syatri jong ka joint action committee Nongstoin Tourist Association kila penpau ke jing ngolem da ka bate da ki lamayong haki kali jong ki la sakiru ba om tang ki kali tourist nrei naduk ki kali local taxi ru kila ye shimenta bante lamayong haki kali jongki bania snok tilang bat ke JAC bat kani ke jingte lamayong haki kali kan ne haduk la syai ka sngi ka nyu tarik ulber kajing tray torti bat kajing pensateng ban siang ya ke surok mau yaban mau kadiang nong kaniang kabajengai kumba ar kilometer ai kala penlong ya ke Federation of Khasi Jaintia and Garo People mau le ba unit ban lek ujor syakatanat PWD roads ya kani ke surok lamang pisah dak sarkar jela ar klur tengka bat lakhmi lentiru ban pendep ya kajing tray hapo ubnai kelalengkot mentau senem arjar arpusau nrei kabal ngo kalong ba hado mentai ya kani kesurok om sim pat la setia ban sina pendep dau kontraktor kidikot ka FKJGP kila ong bakila lap bagi don ki benta bala pendep ban siang rong nrei kajing tray kalong ka batray torti bha bat ki don ru ki benta ki badang sa khongreng ki ba ompat pendep ban siang rong
Kumta nakaliang jong kaseng kalau dawa ya katanat PWD bahkan beta ya ki kontraktor bakin trade ha bat ban sna pendep no ya kesurok. USP Traffic ulakot ya kejing yalang hapdeng ka Shillong Municipal Board bat ka Khasi Hills Bazaar Bus Association ban ya penbait halor kejing dheng kali ha maulong hat parking lot. Namar ka jing kensting bat klem da buram lang shu jong kitrai dukan kibadan ha maulong hat. Kabala jaha ka arfun riu tarik urampang. Kajing khot USP kadai menta kasengi kan riu tarik gulber bani penbaik halor kajing penhap mar kitrok bat bakim mi satia ha kapor bala penbaik da ka Shillong Municipal Board. Katanat social welfare jong sarkar jala kalapan ya kajing etrelang na kipat ba bar khamtam e na ki dorbar snong ki badon ha kaleng jala bakin ajaka khnang ba ka sarkar jala kan dupla ban shna ya ki rehabilitation center ban ai jing sumar ya ki samla ki bala sha te amrau ha udrap uba polong do menteri bakmi ya katanat social welfare ulaong ba yamanta ki don riutli ki rehabilitation center ki bala pet hi da sarkar bat ki don ru ki private foundation bala penyai da ki kenhon shimet ki bala kersan jing yarap bisa da katanat social welfare. Hadien bala dep banya soi soskular bat ka sarkar pedeng ka tipra motha party kan yasno ktilang no bat ka sarkar bayalam daga BJP ha Tripura. Kita long kubor kila itu bau MLA bala khamrang ba jongga TMP u Animesh Deb Barma bat uwai pat u MLA u Brisha Ketu Deb Barma kin sabam smai kum ki menteri sarkar. Kaying bishar ha Uttar Pradesh kala rai penrem ya u MP Barim u Dhananjay Singh daga baset patok ya u hinyau snem namar ka jingdon kti jong u hakikam rabor bat kikam dawa pisah. Namar ka jing jelai palat ki jing pen bena lani ki advertisement ban pen kiu ya ki kam be ain kum ki kam ya thong pisa ne ki kam ya khalai online ka Central Consumer Protection Authority kala pen mi ya ka jing maham ba la khang persya ban pen mi ya ki no ki jing pen bena lani ki jing pen kiu ya ki kam be ain kala ong ba ka kam ya khalai kalong persya ya ka Public Gaming Act 1867. Menteri Rang Baduk Kari Narendra Modi ulakran sngokia halor ka jingkan tho shimet palat ya da kiliang persya ki badan hapo ka kenhun ka balatip kum ka India bat ulapan syairu balai bau ong baki klor ngut kinong India kidei ki bahyeng hasam lut jong Modi ulaong ban naduk karta ke badang rit ulah song jan ban mi na yeng bat ban yat keleng kari ban tip syapang jong kari batang sinayaru ulaong ba umdan pisahan rei kamdan tang kawai ka sengiru ba unsya tangan bat dei na kata kadau ba ulaong ba kinong India baro kidei ki bahyeng hasam jong Kakenhun jong kiliang persya kabalatip kum ka India kan syong jinyalang biang ha Chennai bania penbaik sa sisien ya ka jingya bati constituency ha Tamil Nadu na kabenta kani ka election Lok Sabha ka ban Salong Shen. Kinhap bani syong jinyalang biang namarba ka VCK ka kwa bani kun Southli ki constituency nrei ka yo tang Artli bat ka DMK ru ka kwa bani kun Bontli ki constituency bat ka Congress ru ka kwa bani kun Khandai Tli ki constituency. Menteri Rang Baduk Kari Narendra Modi hakasin ka Bengkong ulalek ban syong haga metro ka badan hapo ka bapnyaso ya ka Howrah district bat ka Esplanade metro station. Lasan rani Modi daki kena skul. Kat ba udang dan hapo metro Modi ulayo ban ya kren bon por bat ki kena skul halor ka pule putih jongki. Unang yalam jang ka Hamas Osama Hamadin ulaong baka Hamas ka kloy ban plat no ya ki shispa lai pasangut ginong Israel ki bala syara bor sya Gaza lada ki shipai Israel ki penkut no ya katma daga baki mi no na Gaza Strip. Nrei ka Israel kam pediang ya ke jing dawa jong ka Hamas bat kalaong balada ka Hamas kam plat ya ki brio ki ba kala rabor kam ban se da ka bor ya ki brio la jong. Kajing bamla abania keren penbet ya ka Israel bat ka Hamas kala pen kthakli ya ki ksiang penyesuk bakentup ya ka US ka Qatar bat ka Egypt. Menteri Rang Baduk ka Peru Alberto Otarola
ula resign no hadin bakal lalat to ka audio la ni ka sur kren kapala keno bakadai ka sur jong u kapa uya kren bat ka wei ka kenthei ka bo ya i bat don jing dei ya ka ba ula ai kam contract ya ka u kentai bakadai ka sur jong u bat ula ong bakadai ka bala shu edit Nrei namar bakadai ka sur jong ka brio ka ba don jing dei bat ula shim ya ka rai ban her shukino bat ban ailat baka president jong ka Peru kan le ya ka ba don kam ka Houthi na Yemen kalakam bakala siat bon tuli ki namding bat ki drone ya ki artili ki jahit tma jongga United States ha Red Sea unong aikten jongga Houthi u Yahya Sari ula kren pat ba ya kani leng baka wei ka TV channel ban pentip baka Houthi ka le kumni kum ka dak ka jingkershan ya kinong Palestine ki basha hertma ha Gaza Strip ka Russia kala pha leng sun yapom ban let swat ha khapo jongka hadien bakala lap bagi don lightly ki leng sun jong sipai ka France ki bawan ya ha khapo jongka Russia ha Black Sea Nrei hadien bagi layu i bagi leng sun yapom jongka Russia ki lightly ki leng sun jongka France ki lap hai den no ka Russia kala kam bakani ka jingwan ya ki leng sun jongka France kampat dei satia ka jing pen khain ai ki sipai jong ka Israel ki la lek khanra ha ka por siteng miet ha ki babun ki jaka ha West Bank bat ki la yok kem ya arfu arngot ki brio bakan thup ya arngot ki le no jong ka Balata Battalion ki babun ki basha kem ki de gitu ki basha set koi di teng ha Israel nrei la plaj no ya ki ha ka jing ya ki liang brio ha pedeng ka Israel bat ki Hamas Hagani ke jing lek kenra wei u sipai ulam saujur nagadau ke jing sya dung tari ha wei u khna ubadang khat news nem karta ka Israel kala penbena bahkan nem perking than ya ke jing wan jong ki riu ngai syaka Al Aqsa Mosque ha ke sngi jong ke jing rakhi ki Muslim ya ka Ramadan ka sarkar Israel kala pentip ba onsya ya ki brio bakinwan kum majulong man laus nem nrei kan don pat ke jing pahara ka bajur ka Al Aqsa Mosque kadai ke jaka kentang jong ki Muslim bat kum juru ki Jew nrei ki Jew ki khot ya ka da ka Temple Mount kani ka mosque don ha East Jerusalem ka jaka ba ka Israel kala yo kurup ha ka thma Middle East house nem khat khandai spa nri punyo ki to ki long ki mat ko blai